habang yo ban im hasla jong anek perthai ke balong tang spor katnu kalong ke bejliu bahapan perkhat ye kene jing im ke bang yo ban wan long breu ha perthai bat ke jing thau ki badan haka ki long ki bang yela ban penyat kat kum ke bang ikwa kumba kalalong ha ke jinget jongi ki kon kristan ki bau kun ban reu ulang kenrat halor ki jing thau jong ublei ki bau labo ha perthai kini ki ba jliu bah lada bu ha ke jing perkhat ban nadu kapor ke jing long kena kum ke jing sedang jong jing im bat ter hadu gisngi jong jinglong temen ki bapoi ha ke jingkut no ki ayom baro ke jingem bat kumba ke juran ke jingle kemen ha ke ayom sedang jong jingem ka donru ke jingle kemen ha ke bakut ka ayom jong ke jingem kapor jinglong temen ke kapor ka bak bormet borphat kelas sedang ban telot bat ke bor perkhat ru kelas sedang ban suki ki jing trekam henry kini baro ki yaj kat kum ka ayom ki briu ki bala aban im hadu karta jong jinglong temen kide ki briu ki bala yo yak jingker khu nau blei bakin syong pra syong syang bat kum ke jing burom ye kene singker pang ka perthai baro kawai menta ke singi kala penlong ye ke jinger ke ken mau burom ye ke singker pang jong ke riu temen lani ke belatip kum ke International Day of Older Persons ka office jong ke District Social Welfare Officer Ribhoi District ha ke jingi trilang bat kawai ke ken hon ke bujuna senyang bah ye ke riu temen kata keseng Ribhoi Area Welfare Association rawa kala penlong ye ke jingra ke ye kene ke singker pang ki riu temen ki kro ha bhoi rembong Ribhoi District ha ke balawan bani sim benta lagi riu temen kentup mi ki senrang bat ki kenthei lani la banong lawan bani sim benta lagi mei bat ki pait ki badan ha kene kathan lawan ru bani sim benta lang lagi nong trei bat ki nong ilam jong ki kenhon baper kentup ru ya UMDC kathan ba rangken sai kharbuki kumu kongsan nangta ka kong merinda lengdo kepada ke gram sevika jong bhoi rembong CNR di blok ka kong Fairlenita Sun kepada ke District Social Welfare Officer Ribhoi District uba kraubok basayumoy beriu secretary ka Meghalaya State Senior Citizen Forum ka kong balakanti umba kepada ke Presiden jong seng rawa uba isenai hing beriu Presiden jong ka kenhun Young Minds uba lambok malai beriu secretary ka Young Minds ki long kemi nong trei asya ki nong ilam shenong kathan lembat kiwe nalor ka jingi rakhe yak sing kerpang ki temen hagni ka sngi ka kenhun alimko an PMDK Shillong kala ai sung baru da ki tiar ki ba ki riu temen ki la ban penon kam hak jingim ka ba man la ka sngi ki ba kentup ya ki dingdo ki wheelchair bat kiwe ki ban yarap ye ki temen ya ka bala penbut ro bat ka jing ai dawai a rengkat ka jing examine a haba ai jingkran ki nong sha khot sung bha ki lapan pau ya ki jing sngongo ya ki miye bat ki pait ki bala long ki nong tei nong penlong ya ka menor ka ba ki benriu bomenta ki yo ye kene perthai bat ka long ka man jong kene perthai ka de ka jing san dur jongki ya la ki jongki khon ki kseu na pedeng ki riu temen ki balon poi ha kene sngi lajet ya arngut ki riu temen ki bala no bha karta ban ot yo kek kum ka jing le ka man ni kene sing kerpang jong ki riu temen nong thau na bu baru beriu batin ya syem jinglong temen na pedang kisau ayom kin mau kalong ka ayom badan burong na meriaka gunung thau labu kerpang ayom syong thanh kayom syong pra syong syang daging mau ho gertong ayom jongki dam slay dajing ken mau ya por samla barang klan kithit ki jauh wat layaka tang si por kin hap ino hen
riparong syaki kun ban klei kiyo shisien kasih biru ngin haban man jinglong temben jinglong merat barat lada mentah ngimnang burong yakin kawan kam snil token mau kaap yangi kawan kam snil token mau kaap yangi daken mau ban burong temen kikrong Nilayo meneban penkup itu ijan idak je itu ijan ni kong balai ong ade kum kadak bengin kerkukudo bapin yasat ya klanmu bapin yasat ya klan bapin nang ya imslim nang ya im syong pra syong syang haga de pertai lada mapi pinang imslim pinang long kajing kemen yang ni nga ngaju ong lada don kiru temen haying ki balak hamno ya karta ka isyong shit ka isyong kun ka ikemen kumno re kumno ndai kalong ying be don tang klung na kam da isyong shit syong kun romo hari habadon lang bat kiru temen de isyong kun pa dia nama kata ngasih ubon kublai sibun imat ia ka United Nation ia ka General Assembly United Nation ai kublai nama lajit ia kena kesengi haka khat sautri ku disembar sejar kendai sepak kendai pau ka General Assembly ka lajit ia kena ke shitrik Oktober bagan long ka sengi ka bakerpang naga bentaki older person habang isim ini ki older person lani kita ki senior citizen katkum ka income tax act 1961 ka sim babaro ki bala kenjo syakan riu paus nem sajarong riu pau hadu prapau lakhwat ya ki kum ki senior citizen bat nakerta prapau pat sajarong kum ki sapar ngin au no kum ki sapar senior kemet kila kamlong sapar susu maki prapau kemut sejarong hangne ta majority gidai ki senior citizen bat menne ngilayo bat penkup kidon arngut ki sapar senior kini gile syong akmat pro arngut la isngan bahaya gaji syong lang joki nang nina keman tingi kermen skem begini ki senior citizen jongiru ngin nang ya syat ngin nang ya klan kandang jerong kakarta kajongpai ngaju ong ini kenten ban pelong yai mei pai basai baklan ban penyo ya iya kamat ke basai ke baklan dei kajelo tips ngi kejongi kum kikun lada mangi kum kikun ngi dei ke ba tips ngi dei ke ba im ke jing im ke ba yat bet ke ba yat rentui ke ba la ban la na ki ki jing sniu ke jong na pertai imei bat ipa kin syakin klan ba imei bat ipa kamut kin bambha ka jur kado kin bambha ka ja ka jur bat lada mangi pat kum ki khun ki kti ni im ge jing im ka bom ya dei dur sate bat ublei imei be ipa jongi ru kin nem syakin nem kiakra pie menjur ya kata menjur na ya tada ong yang ni ki bom pat dei ki senior citizen kiba nang hapo ya kan riu pau dosi ngin ya pen kemen bet yai mei pa kenang bai mei bi pa jongi kendup im slem lada mengi pen kemen ni im gajing im ga babaha i mei bat i paru kemon kin ya syat kin ya kia krat ba nek tira makatang ngeu pan ong hakan ke sengi ngayu i ka we ka long yeng dak mapurom
itai long kepai dang rupustan snem rupustan no dik sinir tusan ni o kum no pisat pi klan bai ong ngam klan ba o pilong kum no ka jing sitom jonga ka de jing perkhat ka jing perkhat ka de jing sitom te ding o pilalik sim dawai mo ngadi sim dawai kum no ye ka jing sitom jing perkhat ka jing perkhat kuslai na marbu kun ba marwe jong i nadu dang khithia hadu la dei piang porthia usudi bai katakanlah penkelalong yau tau kupa bapli ba un im suai im raikau wat lau bit ubiang ka kam ka jam bit ubiang ka kamai ka gaji Henry ka men sim jong i kam don jingsu maruneu kun udei ubom tipriu ubom tiplay dei halori taimat ngasngeu ban ong yang hilang iwei peiwei baro tu se ngine pen kemen ye mei bat ipa pen kemen ye ki daki kam ki babha ki ba mangingi le haba mangi ki kun ngile tips ngi le school ba ngilong doktor ku pau ukun jong au long MDC kamot email bi pa jonga ki de ki kimi ki pa MDC ki kam de kom ta he amano IDSWO jong email ban ipa jong ki de ki kli jong ikong FN sun ine long ide IDSWO ta badang he email bi pa ye pi email bi pa ki kemen o ka kun jonga kan ke tu ka district social welfare officer ponong po tadi ne amta mdai itu belum video upload di itu tu kun jong akan hek mod mano ba kumta hek ki kemi ki pa habaki hek mod kamot ki inflem kin ki syaki kata dai na makata hukum kan ngasngi ban ong yang hilang iwei paiwei yang hilang iwei paiwei ladangi i cisya ya imei bat ipa ladangi i mei be ipa kumbangi yarake pendon buram haga ne gasngi ai bengin im gejing im kababa kapan pensngu tenat yaki marteng tengi kum ki kun ki ti kham tangi beronong kendong teng la poi sor slo i mei pa tengi le arai lu ban kam kemi mari mei par jodan jotte mdei momanga udon wei ubanga itu apo slo ngelik kelas lang mensua hadir melawai kelas ngelik jing thir cha polis bajar ondala poe hang ta kumnori kemi jung ide ni ki than mau kan ro sak dong ba tu be ilawan berkepala madong kepala yeu te ka ba kun ngai me jopin oi di parasno itai kami bapli la rupusan senam tu pe idai parasnong balai ong parasnong na marba singule ran ikit taka pelamadong hang tate itai me bapli ila jau umman balai bau ne kun uong yang ada ka parasnong iyam badi ong yau kat ne ko kun mela poi syadu ba mela lik kelas mela lik PA kam dei mo ka parasnong jong me ka ba kersian ya me mau tau yam sendon hu wong ma me ngala bakla ba barobor ngam chu khamyo ban le chikishnong gi thau ban yaken du mat khamat bat ki riom temen la ni ki rio bat ba na makakam jonga bon sin hi ka dei po office tingan shimi ke ni ka kabu man ta na mangidai don lang hang ni baro te ngakshukwa ban ong ba babun hi nakiriw temen ki jutip ha ya ka scheme ka pension ki tip ha tang no office jong video ngan ong sha ye pi ke na ka office jong ka IDS don ki batip don ki bam tip te don ro pa de khamta mi kan kini ki scheme na ka banta kiriw temen ka ba ka social welfare ka ju ajing arap bun bekim ju khamtim ki babun ha ki temen ki bajuan mi sa office jong UBDO ki keli ki jingarap ya ki kilat ki lenti ki banyarap ki ha ka jinglong temen jong ki
Ti ngi jubata yaki ba nakaliang jo ka office yung BDO hi na debit check tang ka pension ka ba ju IP ba piyo malaw banay news pa san po tang ba ki don ru an batay pi ni ka por ki don ru ki scheme ba piyo na social welfare ti nga kerpa di pi hakan ni ka por ba ngi dalang bikirang ba sinong nang tabi ki don ki somla nang ta ki don ki di bon on ye pi na ka ying jong pi ti nga kerpa ru yaki ya pi ki ba wan on ye ki mi it pa it ni ka por ba pinso ba ban kit khyalem na ban ta jong ki na mabun sin hi ki ba one mi sho office ki don ka tugat ni mo ki ba kirang ba shnong ki sim khia na ban ta ki nong shong shnong jong ki khamtam ki ru temen ndek etang orang ba shnong ngindum sha nya atang orang ba shnong kam jong u ka ba bun bu pen tang ba ka we ka ba ngaken to ye phi ha ka ni ka por ka long ba ngin shwa ba ngin thai khamat she ki we tongin niya perhat niya puson shwa na nangakadepay mo nga kerpat ni ko por ba kitu ki bahayeng ki bahasem lani ki badang ki badang klan to na ya pelat hi ki mi ki pa jom phi na ma teng teng la isin ba pri ki wan show office ki la dem using kai teng teng ka score ju ki kam myo so bahasyo ti wala dangi batay mangi kanu makanang ru kala bha ba kan rong ha ka jabing jom ki te hoat ni don por ban batay mo ni don por ban batay tang ba kakam jungi ha office pa de ngimla ti ban le komta ngimla ban syong ban iway imi lani ipait baro sisngi makakam babun pa office ni pen tinga kerpa akan ikopor ba so ba ki ba haying hasem ki badang ki badang klan to yeship khialem nakabanta jung ki mi pa jung phi namargan batay phi wat ki mi pa jung phi ru ki yo jingarap na ka office jung video kiyo jingarap ru na ka office jong ka ICDS taba bapli hadu menta menne nganya thu epi kim tip ti kiyo jingarap na ka office ayu mo teng teng ka pisa jong ki kampoy hapo account jong ki habang passbook jong ki kampoy ti kiwan mi sho office ni dahil ngilapit ya kabang passbook ngayon iba kim day kibayo na ka office yung video hindi kibayo na ka office yung ICDS ti no kalong ka basusi ti tang nakabanta ita makiba pri ki hapanwan siya do siya office tang banwa jing tibi ita ti haka ni kapor nga ki agan wadi kim don hangye tang ba nga shu ay ya kani ka khubor ling ba jung kirang ba shnong yole si ki don lani ki seng samla shnong nga ong ki agan wadi lada ki don por to pen pet lem ya kini ki riu temen pen check lem ya ka bang passbook jung ki lada ki idon kamban pinwa jing tip kung ki office jong video lani na ka office jong ICDS to yarap yaki nai yaki bekinuan wa jing tip hi namating teng man batay thani kiru ki kelumang no te namakani ka system menta ka kom trikam kala apher ngila trikam be ki core computer ngin batay ba kamlong ka link kamlong ka sai kinum suthu apli tingi kerpa kini ki badang ki badang shat ki badang klan to kit khiale meki ti wat ki asharu o phila phiedon mentah ni nakaliam jong piru pila ban pet le mi gini mi ki ba ki ba don ha kasnong jong pi ngindom ya ITA tang horang basnong la ni ngindom sha nya tang ha agan wadi namar kani ka kam mentahi kajing dawa ka babun ladangi shukmi leti be tek tang itu la ni tang itu ka kam kanom ya tingin num ya pet kamat yanu ngin poong ba kani ka kam di jong ha kani ka kam ka di jong pi tabangin nya tre lang gen mo ke bangidon ang nagapor kolong pala pagkajiktip janggi na kong bala ba kin pelong ini ke program yang terwai ki bangino kakti kadiang kti kamo jingi kat hai bori bangila mangi ya bangin penbiang penbit lai bori jongi bangin esno tilang kum kadak bangin burom pi kum kimi ki pai jingi nagapor bangitip ba pi dehok ba banyo ya kata ka burom ka ba nangi kum tam kum ki kun samla ki kun si ki jong pi te han nagapor lem da hanya klem da buktin show nomor bala sa warning lupa bang napkan kandian tamatang kawai ka bang akwa kolong bang ai kubde yepi paro kini ki mi ki pai ku jungi na ka por nomor bakane de gasngi ka bakapang jong pi teng akwa yepi ba pin pho sam ki pin kamen ba gadai gasngi ka ba paro situlup ka prathai ki rakhe ki gasngi te gadai gasngi ka ba sukumen shi gadai bang yu ikat des ndon pi boy na ka por ai kubde shipun ya karawa ka bala pen long ye ka program te hagani ka por ka pamta tang iwe I kanai balukot ngam kwa ban pendu kwa ban ya pensekolah kapi ni kapor mod ba
ketika khana ke pas sok jemut hayang ah ke por ke balik se ke dong ke jemut toy nam ta jingi wi pi namar bahang ni mangiwan om tang kini ki mi ki pi buan ringi wan lu ki khon ki siu jong pi te kalong kanuk sa ne ke jinseng nam ta jingi kadon ko ke khana ke banga ka su tran phai ke khana sap ne tu khana ai pi ba ya sha bang kendian lalan ko we ka po ba argut chi kpa chi khon teu tau khon long khon upanang pastan le seu de bun kampa but udah tamar we ye te ya ukpa ju la shubu hagita ki nong tre ju na ba baude bro bunkam ten rei la kon ngan mi thu detail ka hagawe gaski hag junong temen ju tau ukpa ba la kon ya ka propose nem chaneng do ukpa hagajing temen ngu ju la nya ya ka bas bansong kumba ong menai da itu presiden basumi basu shong hing bi habaranda ulaknya ya kata kejengim masih gaski ulak kuat melikai bami kham chajigai na ye kham paji na ye tulale ha kawai kapa tau kun dak jembong se ba utak pa ulak karpar pa di u la yalam ule sha kawai kapa te kat bagi dang shong kata kapa utau kun ula penshong yuk pa juga kata kesuki beran kata kapa ban mau ya lade ula busy bagan ka pertai ke bamta bol pik ha mobile sebur kapa ulang au kenja bopli usyong kata apa ula poi hoi sta sabak hendu kenja te kedon kata kapor nomor bala kunca itu kono pun kamar ke mobile juga teki usyos go kita ki sur ki basawa teki sim te kedon kata tengap ko bapa te kajing yos go bamulu mala ko muriu temen ukli ke kata kun ke basawa wong tengap ta sipang wan saki we ki sur ki ba ki sim ki do bapa wong sekai kata kun wong usri tahu kepau keli yang saya sepang kepak ki kenyang bau fer pakai kita wong li pi tepau batria ta kat kini kisim ki do hande ngalak mo bon batai lu di pi baro par ki jung suram mo pli ujau man tahu kepa la syuskam no re mla bang sek ta por ong o kon akan bawa ke por bidang rit pikli yang ada ki hajar sin ki cingkli ngahabon jubab berdangam jubab rumlong mentang akli pitang alai tili kicingkli kum kita beli pi belong yang aku ne amta ususi uto pa ujau mat papli to pan pa bakon u iben yo pa ulak kelet ya ta kicingli apa kicingkit ram jong kimi ki paran ta kun te kata kai pangambur bedong hari kata hagabede ba kata story kalong ba yende ban iben ya kimi ki pa kamtam ki planok karta kum kini kimi epe ki jugi ki bedan kini kapor tang kimi ki jongi kilong kepala perlong yagi mangilong kumne haga imlang kasalang ko jongi haga snong kathau ko jongi ta hak kejing sngai hak kejing kasem ko jongi delang ba jong pi ba ngila podom haga jai ri hi brok kawai lamba gidon jingdon jong pi gilong ki baroi kumne mangilong mamta klem ko jingdon jong pi nginam roi kumne mamta ki long mi kepala kamtemen gilong kepat kepala kamtemen ni kapor ni nak yang jigi ko yong mai skim don ni e matrai pi Henry ngimdon ni ban IP nek bagi don kelong tangga jing duai ba pinyo kamet ka kwat ka bakya ba pinyo ru ya ka mensim ka bapalai ka jing kemen ka jim jing pi da ka bat ka jing ka turu ya ki kun ki ki badan lang ne ba pinyo buram ya ka ya ki kme ki pa jing pi ki mi ki jing pi kumba ka tinu blei ru ka kai ngi ba la dami kwa man imba man ba ka jing im ku jongi to ki kme ki pa jing pi bat ka tinu blei ka ong ru ngi ba wan Jakarta jengi rulangnya lawan bur miki pa penjalan Jakarta ga jengi te sigentir swabangan song ada man ong pune ba tongin ya celebrate tongin ya rakhe ya kan kasngi ko pakar pang jongi mi epe jengi kumagan kasngi shitarik jong niu Oktober tingin ya rakhe ya ka man la kasngi ha jengi joka da bangi pen iya jengi ki mi ki pa ki mi ki jengi ha jengi jengi ya ka jing no senyang ka jong pi ya ka imlang ka salang ga ka long hak snong ka thau la ka long ha ka blok ka jong pi ne ha ka district hi barok away kumbala ong men ne ba pi la ya chibun mo ka karta ka jong pi la ya lenti na du badang kha du ka ne ka klep mat ka pamenta la yu i chibun ki e pi dei kita ki long me ki ba la i kong mo ka sngi u banai ka jing ya lenti ka jong pi ngatharai hadu ka ne ka karta pamenta pi la i ki jing kelaru ki pa per ti ha ki ka jing kelah ha ka no ka benta imlang ka salang ka jongi ngatharai pi la i bun ki jing kelala ka long ha ka snong ka thau kiyeng kisam ngila nang kham kiu nang roi nang par ne kum hakipor ba min shwa ti nga tharai ngiru ngiyo bon sien daga jingdon jongki
riu temen ki mei ki pa haki yang ki sem ki jong yu kat no ka long ka jing snga yang ngi kum ki khon ki ti ngi osngo ya ki khana ki ba haki po ki ba men shwa ki long kum ta ki haki ta ka po umi using umi uklau hati mo kum kita ki ngi ju osngo long kum ki khana haki po men shwa bangi dang khana ngi so tenat ban snga ki khana jong ki mei pa jong i mo ya menta de ngaru ngam don shu ki mei pa mei kha parat ngam don shu ngadan tak i mei hi pa rum don shu tin ring su tenar ban yo ban ya rakhi kumni ban pendan burom ya pi wei pai wei namar ka jingyal enti ka jingim jonging ngim la ban man kasngi mo ngim kan mau thlai ru bangin burom mo bangin le kerpang khanang ya pi ne hala ki jong ki yeng ki sam ti ka ni kasngi lolong kasngi kita ka kerpang bangin la bangin ya lumlang kumni bangin ai burom ya pi bangin snow ban long ki bas ngu ya ka jing no senyang ka jong pi ha ka imlang ka salang ka jong ni ti ngi nakaliang ka office ka jongi mo ngi sidon lambar ngi don ru kum ki kini ki ngi di ka office ka bang ngi don kini ki ngi ban bu ki senior citizens home imo ki yeng ki babu na ka bentai ki long ki ri temben mo ki bam la shu bandan ki bah yeng ki ban ri ban sumar ti ngi aga district jongi de na ka government de ngem padon mo kita tin ri don pa ya ka jongka ki NGOs ki kata ka wei gede hapo Kripa Victoria Kripa Foundation ti kani gadan hapo nong sder te hapo sajan ICAI na sarai yo pi yo sngo hi ki hang tur ki dan hi ki riu temen ki basa na keleng mo menta ti kitu ki de ki bam dan shu ki dan ki bahayeng hasem ki dan pat bakim yo kapor bakin mo bandri ben sumari ki ki bo no kitu ki jaka long ba ngila seng ya gani kum ki orang ba ki playa temen kabut bangila no kerta lay temen wo lay temen habang ngila kot ya kasnem ka ban rupo ki ong la temen ndai shwa kan rupo ki put ong temen de rupo ngila shong ki pla rupo cheneng barok ngila shong ban yong ba ka wei ke jing perkhat ka jungi ka long ba sisin bala temen ngiong ba mdon shu kalat kalenti lakut badan ba kibla ong yang aba te ba krau kini kita men ki kilong betu ki bilor asyar naski la bo syaski no amin mit ya perung lo hayi te kabun ba mdon la dolen tisu iki kelakut kakam joki kalong tang la yeng ban syong cabar ban labar la mit tiano katang kata kamu pom don shu ki we ki lat ki lenti ki henrei ngong ipi bangi sungu sibone ya nok yalam barang pak jokari ke jongi Narendra Modi upa sungu tu ya kini ke jing jong kini ki lu temen bat kumta ula pli sibon kalat kalenti bat ki don bon ki jingera kabapi ngikum kiru temben ngim kot ya kabor we ka ban tu ba na ingin yo ndai dei lung ba jogu baula ai ka lat kalenti sibon banyarap ya gitu kipriu kiblano ka kerta to habangi ong kini ki senior citizen kibala yaw ka kerta ka mutba anda pila kot chakan repos nem hadin ban repos bila dam repos nem kamut pala kenya pi bagi de kipriu kibala yaw ka kerta bat kai ka kamram ka bapi pide ban yo ngina kaliang joka senior citizen ngila yakun do yap ban yale sitom ya ka ban penyo ya ki hok ki jongi ki rutemen namar balai teng ki rutemen kat habalai chabe ki khot samla kim sultanat ban pe ki rutemen ki kwa hi ban le hi ya tam ki rutemen i sharut te namar kata ngigum ka seng jong ki ni ki riu ki plus san bela yau ngiyeng na ka benta ke jong pi ban wat ya ki lat ki lenti kum no ban wan ra ya pi ya kita ki lat ki lenti ba pinyo ya ke jingeram kani kadai kasngi ka bakar pang tam ha ka bakapur thei baro ka wei ka rakhe ya kata kasngi jong kitemen kisan balai ki rakhe ya kadai kasngi ka daw ba kong san tam kalong ba ka jingyat lenti jong pi nadu mendang kha
kat haduk kane karta kamdei ka jingyat lenti ka ba malumala Henry ka jingyat lenti ka ba pilamat shibun ki shibun ki jing kemen pila prat lenti na ka benda ka imlang ka salang jongi bandong ka imlang salang ka basuk basan kumbangi mangi iwei pa iwei ngilong kumne kumbangi long pila sandul ya ka culture ya ka riti ka dustur kaba mangi ngiyo ban ya buddin ya ki ki ba mapi imeit pa it pila yat hakilenti ka jing im ka jongpi pila penroi penman ya ka ne ka perthei barok away ti hendai ngim dan pat bangin siu kalyang kat kini ki ba mapi pila le haka jing im ka jongpi ka jing ya lenti jongpi ka bajrong ti hendai ngis ngode ban ai kata ka buram ngis ngode ban ai kata ka jings ngongo ka bakar pang ha kane ka sngi te kane ka sngi buram na ka benta jong pi iwe pa iwe ki mi ki pa jongi ki balayat hadu kane karta bon ha kini ki snem ki badan kena karta nyo sngo ba ki lalek no na kane ka perthei henrei ublei udang ailat ya pi ba pindang ba pindang yo ki jingkala jong kane ka perthei ka jongi te bun sin padengi kum ki kun ki ti ngim jukan maupat banget ya ka ka ba ma pi pikiran banget ya ki jing seneng ki jong pi te kane ka sngi ka pen kan mau yanga ya pi iwe pa iwe bangi dei barobol ban burom ya ki temen ki sanjongi bangi dei barobol ban kongo ya ka ba ma pi pikiran namal pi pilayat lengba ya shibun ki snem pilayat lengba ya ka kashan pila tiblut bat pila nang ru kumno ban sneng ya laki jong ki kun ki kiti hato pila smobiang ka jingstat ka ba phiyo na school ne pidang smodon kam ban tip khamba shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha pahams im nongpo marpresya bat ka school Alpha Higher Secondary School ngidon shibun kir kom hikai ban tip ya ka computer bantip company asyushu pun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lani pra iwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henry ngi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lani ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai hendru yue ar nyo lai